Ka thaiñ Tyrso Umru ka Ri Bhoi District kan sa pdiang shen ïa ki sim kbeit ne Amul Falcon kiba ju wan sahkai sha katei ka thaiñ naduh ka 15 tarik eiei u Risaw haduh u Naiwieng. Ha ki taïew ba kine ki sim kbeit ki wan sah, ki dieng ki siej ki la shlei miar na ka jingpynlong jaka sah jong ki. Ka Tyrso Valley Wildlife Protection Society ka la ju pynlong ïa ka tamasa sim kbeit ne Amul Falcon Festival ha katei ka thaiñ, shi bynta ban pynneh ïa kane ka jinglong kyrpang katei ka jaka bad ban ïada ïa ki sim ki doh ne ka jingwan sahkai ki sim kbeit. Mynta u snem ruh kane ka society ka la don ka jingthmu ban pynlong biang ïa kane ka tamasa ban khring ïa ki nongwan kai bad khamtam ban pynneh ïa katei ka jinglong kyrpang ka jingwan ki sim kbeit. U President ka society u Bah Alos Nongpoh u la ïathuh ba ka jingwan kine ki sim kbeit ka la ïarap ïa ki nongrep namar ba ki puh ki bam ïa ki khñiang kiba pynduh ïa u kba u khaw. Kine ki kbeit ki leit wad jingbam ruh kylleng ka jylla Meghalaya shaduh Smit, sha Mawsynram bad kiwei ki jaka, bad ynda jan miet ki la wan phai biang sha ka jaka ba ki ïashong, wat haduh ka por 7 baje mynmiet ruh ki dang wan bad ki tip thik thik ha ka jaka ba ki ïasah khlem da ïakhleh bad kiwei ki kynhun. U Bah Alos u la ïathuh ba kine ki sim kbeit ki don bun kynhun bha bad kawei pa kawei ka kynhun kam duna ïa ki 80,000 haduh 1 lak tylli ki sim kbeit hapoh ka jingïalam jong uwei u kapten jong ki. Bad kaba sngewphylla ka long ba ki tip ïa la u jong u kapten bad ha kano kano ka jaka kaba u kapten u ïalam ki ïadem lut hangta bad kim shym la ïashoh ïadat bad kiwei pat ki kynhun. Kane ka society ka la sdang ïa kane ka tamasa naduh u snem 2015 ban phah ïa ka khubor sha ki paidbah ba ym dei ban pynïap ban pynmynsaw ïa ki sim ki doh. U Bah Alos u la ïathuh ba ka society ka kwah ba ka sorkar kan pynrung noh ha ka almanak jong ka ïa kane ka tamasa sim kbeit khnang ban kyntiew ïa ka kam jngohkai bad kawei ka long ban pynneh pynsah ïa katei ka jaka. U sim kbeit u dei uba wan phet shnong na South Africa bad wan poi sha North East India na Siberia bad ki ïaid lyngba 22,000 kilometer eiei ha ka shi snem ha ka jingleit shang jong ki. Ki ju sah ha ka thaiñ Umru bad Tyrso ha Ri Bhoi District kumba shi bnai eiei shuwa ba kin leit phai pat.